Pej day tang ba piu I ha kine kisngi ba ki brio lane ki khna ki late school dei kulai hanre hangne ka sinong jongi hangne ka sinong no sopian ni isu ba day tang ba ki pronon kam nagamta ban late school I kulai hanre wat haba ki wan ban ap masiru pej ki pronon kam dei kulai isuk ba pej kene kadai ha ka sinong jongi ka sinong nong sopian to haba pi late up masi rengkat bat ukulai kumne kasuk ne me pi ban late be ek masi oi ngapa phai thang này khndet up mong up mong pej la phet ban masi ke bedon hang te pej dau kulai mare be wut chete be sanek to masi wan mong wan sine ơi kulai pej ka aram sulap hang ne ha lenti kat bang adang wan ele kai nge kendu lenti begini kena gedang wan ap mesi ka ba I tenat kelong ba isuk bhai kene kam jong ne we kena pade serum senang bet penher kulai to kam penher stet tes sen penher to penher nah tau wot wot mong